khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ïing jong ka Kong Jun Ïakai na ka shnong Kseh ba hap ha elaka Sumer ka la shah thang hynne ka step ha ka por kumba 5 baje eiei. Ka Kong Ïakai ryngkat ka shnong ki la kynnoh ba ïa katei ka kam la leh hi da u kurim jong ka Kong Ïakai u Wells Paslein. Ha kane ka jingjia ym don kano kano ka jingjia ba sngewsih, lait noh tang ka jingduh noh ïa ka jingdon jingem ka ïing. Haba ïadei bad kane ka jingjia na ka liang ka East Jaintia National Council Sumer Circle lyngba u President u Sikilan Chyrmang ka la dawa ïa ki bor ka aiñ ban kem bad pynshitom tyngeh katkum ka aiñ ïa u suba don kti. Na ka liang ka shnong kynthup naduh u Waheh Shnong u Bah Starship Paslein, u Secretary Shnong u Bah Kner Dkhar bad ka Kong Delight Dkhar, ym jur ïa ka jingleh jong u Well Paslein. Te mynda po la dih la mu ait kynto bam mu ait dih mu ait te marham marbam mu te te thang le lenger lenger se man ok mu do thang ke do thang ke ne. Te po ne te yaw ini dep sedin la wa lai te la thanat le. Poi hui miet kynto man poi la dih pynpaw riw hi i mih hi thiah i song i lok ong. Song i poi kine ni. Kynte ri lenger lenger. Te ni po ne te yaw la kynte. Sin da poi da maham ba ye khon ye kti yong nga yong nga te ong ane. Ban i ba yap i khon i nat ate in ya sa ke song i bru ne te ya sa i song i bru te i bru song. Wan ne step na wan te kat rukhai thiah i te. I bru la pangkhai te kat rukhai thiah i te yu da in te yu. Chnong le ko sin hi se e sa chnong tem la de hi chnong se ya. Ya rap wa nga lenger lenger se ya rap ke. Tar em i ki nga. La ra wa re de hi te chnong le ya rap ba ya pi kat wa la la. Liang yong nga man le ka ma kan wa di yong a chnong Kseh yong i hi. Te wa ar le man ka ma chairman yong a seng man be. Te nga kam ye ni jait kam. Wa da le u nu Well Paslein. I pyrti yong u Well Paslein. Pynban hei por wa da dep le u em ha jing huri hura ba ya po chnong po thaw. I jingyu yong nga ka ma akan wa di te nga le ka ba aman. Wow chimkhia a sorkar police department. Wow pynshitom yong nu jait bru. Man hoi le e lad u kam yong nu jait bru ma yo ista. Wow pynduh si syndon ini jait bru i wa le ini kam i wa si. Thu ka jong hu yong sem yong ki. Le kang thla mut da. Dang ka hiti por ma. Te wa da dang ka ka te te da in le da kem da bisar chisin. Te hadin ite te thu ka jong u da bynta wa luteng u sa yung sa sem tai bu i la phet. Te ha yong mo mri ti por. Luteng ha yong mo. Te tu le da bichari o, slem slem he bichari o. Te nam pan ma u. Hadu tu, mada ka ladin ti le phet. Te ke pan map mano mala o bai a chnong pan map. Map de bentang o, hadu te sngim map. Te mi yo sa ni hap ha kem na yo. Bu da bu yo sa thanat ha to, kentaw kat te. Te le i chnong do te man o, da kut da. Hawro hini por dep chadien le i kam na liang yong i kam chnong thaw. Haw em i noi noi jing awri awra ya no no long yung i kam chnong lada ki kloi ki u e jingtip cha ka chnong, a chnong ju i no. Kloi u le u yarap u ki. Te he jing i to na liang yong ki, kam na liang yong ki wa bun bun sin, haw o pynawri pynawraw, ha yung ha sem, maham marbam u i khon i kti yong o. Te i na liang yong ki kam i inthei tre yung, i pyrtuit yong ki le i Kong Jun Yakai. Bun bun sin ju e jingtip ki cha ki nongïalam yong ka chnong lane nongkitkam yong ka chnong lane yong ki nongkitkam yong ka VDP. Te i kam chnong da chimti ya kam ya ne kam, he jing i to na liang yong o bad bun bun sin ju yo i bichar yo o. Te ha minit wa khatduh bichar i nei bynta yong Well Paslein wa ka agreement da dep ïathoh wa o wa i kam seng VDP bad hajuh ryngkat bad ka chnong. Da ïathoh ïa ka agreement lada jia wa nang lap ïa o wa o u man biang u bru wa nang neh hajuh ha jinglong u pynawri pynawra ha yung ha sem. Wa da dep ïathoh agreement wa lada jia wa nang lap ïa o leni chakhmat wa u leh u kam heini hi bynta i kam chnong hap phah kset noh ïa o, nong kam te. Te hadien chi katto katne por, ha tarik te em da kynmaw. Hadien katto katne por wa chem biang ïa o wa o nang hadien wa o da pow la thaw dih thaw bam, pynawri u ha yung ha sem bad pynawri u ïa i khon i kti yong o. Hadien wa o da dep beh u ïa ki khon ki kti yong o la yung la sem lane i lok i jor yong o, wa ki da phet ki cha yung, chani cha yung yong i payu yong ki. Te ki manda phet ki chani wa ha wit amit lamba kla chi yaw donhi lane tam chi yaw ïoh ki sah. Wa poi na wan u rah wait. Rah wait leh la pynawri hane yung. Te manda poi hate kynta ki sa chisien wan poi ki kyrpad biang ki ïa ka chnong. Te kyrpad biang ki ïa ka seng VDP. Te seng VDP ha ryngkat wa chnong ki da ïa mih ki hato por wa u leh la kem ïa o. Hynrei pynban hato kynta wa u rah wait u ym ïoh ki kem ïa o. Te manda poi ha miet hajuh hate sngi, hajan miet te em ki dkhot yong VDP ki wa chem ïa o bad hate i por kyrrup syndon ki ïa o bad kem ki ïa o. Te hadien ba kem ki ïa o wan rah cha yung dorbar hall u ïa chong bichar i na bynta yong o. Te hadien wa dei chong bichar ki dkhot te pait ki ha ryngkat wa ka agreement wa da dep ïa kut u ha por mynchwa wa o i kam seng VDP lane kam chnong. Te i kam chnong ym ïoh sai hap leh katkam ka agreement wa o i da dep ïathoh. Hap la buh noh ïa o cha thanat. Te hynrei pynban hadien wa da buh ïa o cha thanat, tang chi katto katne por o mih u na thanat. Te hadien wa o da mih u la thanat, te bun bun sien bun bun tylli miet ju poi u chani manda poi u ha yung ha sem. Ïoh wa ym em lei lok i jor yong o lane ym em dei khon i kti yong o wa chong wa sah ha yung ha sem. Te kamte da tur da thuh da wad da waroh u ïa ki, wat chai thaw khih thaw khan ki, cha lyngkha rep yong ki, o da leh la wad u ïa ki. Tang wa ym chem u ki. Te manda ym chem u ki lamba kla chi tiaw donhi lane tam chi tiaw o sah u ha yung samen u. Te jia haduh ne te ne step jia pynban wa o da thang u ïa yung. Te i na liang yong i kam chnong nga thaw lane kam seng VDP yong ka chnong Kseh, i ha jingïatoh na liang yong u ni uwi na u manpa, kam wa man i pyrtuit yong o Well Paslein. I sngew pyrem jur i ha jingïatoh wa ne jingleh yong o. Neibhah i na liang yong i kam chnong nga thaw, ym ïoh sah hapoh chnong poh thaw yong i. Im kwah i wa wan kino kino ki jinghuri hura lane ki jingkulmar ki wa wan ha chnong ha thaw yong i. Te katne te bynta na liang yong i kam chnong nga thaw lane ha ryngkat wa seng VDP da ïa kut e wi don jingmut wa kam ïa u ni u bru ha u nang em ki bor ki wa halor, ym ïoh sai hap e noh u cha kti yong ki. Te na liang yong i man kyrpad i ïa ki bor ki wa halor khamtam ha jingïatoh wa ka sorkar wa ym ïoh sah em kam u chim khia ki ha jingïatoh na liang yong u ni u bru wa ym ïoh sah man hoi wa u jiaw ym ïoh sah mynstep mynkawi kam hane bynta hano no ym ong dukat ha chnong ha thaw yong i, ym ïoh sah ha waroh ki thaw ym ïoh sah ym hoi u bun kam kini kite ki bru ki wa pynkulmar ïa ka chnong ka thaw, ki wa wanrah ïa ka sih ka roi ha hano no chnong ka thaw. I da pyrchah jur i ïa kani ki kam wa da leh ki. Kamjooh leh na liang ka yung ka sem yong ki da ïoh i ïa klam u ki, na ïoh i ïa ki jingmut wa i ki kyntien ki yong ki da sñiaw i wa toh da leh beiñ da leh khoh u ïa ki yung ki sem. Kamjooh ha juh i por wa da maham u naduh i maham u ha i pynïap lane maham u na dong ha kut. Te hangne step por kano baje? 5 baje. Hai por 5 baje. Da khai u na u thiah u, da thang u ïa ki yung. Da dem te da yut ki nini. Te i na liang yong i kam ka seng u kyrpad jur i ïa ka police department wa u kem goi u pynshitom goi u. Um to ai de u to u pyllait ki u kam kini ki jait bru. Dui te hi.